Ka jingking sherpi kebalane da kipau senam. Menta kal sedang rim syushu, pat sedang pau kidak kishin, ka jing nang sator. Sedang ban pitliu hakikato kan ki benta jong ka jingking. Ka ban bu jingmai ki kali, ban ki pajba bayaj lengba kan ka jingking. Ka jingking sherpi, ka jingking ka bayaj kali baro arp sau kenta. Nadu kitrok, bos, ki kali rit, ki arsyaka, ki bawa nak hapsor berkamtam, ki shnong na ki tainong kandong, ki ha ban yai lengba banwan hanong ba shilong. Henry kan ka jingking menta, kal sedang banjot, bat sakhiru baki kato kan ki benta jong ka jingking. Kalakho bat pau narot na ka jingklong ka Wala ka jingtrei, ya ka surok shilong dauki, kadang yai chakmat, Henry las nguthu bakane kandang simpor ban pendap. Kumta kadan kam, bakane ka jingking kandang ne, bat kumjuru ki bor sarkar badi kmi, kinha ban simkia ban maramot no mardor. Kamtam hakane ka ayom selap, namar lada omla ban le kan senang jur ka jingjot, na ka jingbombiang, wat kinala pelaj